ki baroh ki paralok kiba don hangne ha jylla Meghalaya. Ha kane ka por nga don ha Delhi, hangne ha Jantar Mantar, ban ïasngew lem bad ban ïadon ryngkat ban kyrshan ïa kane ka jingïakhih jong ka Cockroach Janta Party bad kumjuh ruh ïa ka jingshah thngan jong u Sonam Wangchuk, uba la kot shaduh ka 25 sngi ha kane ka sngi. Kumba phi i ba kane ka jingïakhih kam dei ka jingïakhih jong kano kano ka political party, hynrei kane ka dei ka jingïakhih jong ki khynnah samla kiba don ïa ka jingkitkhlieh ba kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri bad kiba kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kaba ïadei bad ka pule puthi. Ngi wan ruh ha kane ka por ban pynsngew ba wat ma ngi ruh na ka jylla Meghalaya ngi ïa kyrshan ïa kane ka jingïakhih. Bad nga la ïohi ruh ba ki don ki paralok samla ha ka jylla Meghalaya kiba la ïaleit bad ba la ïa protest hangne ha Don Bosco Square, bad nga ai ka jingkhublei ïa ki nangne na nongbah Delhi. Nang ïa ïaid shakhmat bad nang ïa ïaid shaphrang, bad ngi kyrmen ba kane ka jingleh donbor jong kane ka sorkar BJP kan sa duh bad kan sa dam. Bad lada ki khynnah samla hi ki wan shakhmat, ym don kano kano ka bor jong kano kano ka political party ruh ban lah ban pyntroiñ ïa phi. Kawei, lada ki khynnah samla kim take a stand, ba lada ki khynnah samla kim ïeng na bynta ka hok ka jong ki bad na bynta kata ka future ka jong ki, ngin sa shu shah ïalam bakla beit na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka party sha kawei ka party. Kumba phi i, ngim don por shuh mynta ba ngin ïa ap ïa kine ki politicians kiba la rangbah, kiba la tymmen, kiba leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban ïalorni, hynrei ngi kwah ïa ki nongïalam kiban wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang sahlang, ha ka ri bad ka jaitbynriew, ba ka la dei ka por ba ki samla kin ïalam hi da lade ïa lade. Bad hooid ngi donkam ïa ki riew tymmen, ki briew kiba la don, kiba don ïa kata ka jingkitkhlieh ba kin guide ïa ngi. Hynrei ngim donkam ïa kito ki briew kiba ïalam ïa ngi tang da kata ka thong ban kwah ban shong ha ka shuki. Hynrei ngi kwah ba ngin ïoh ïa kita ki nongïalam kiban don ka jingkitkhlieh. Bad tang kata hi, ha kane ka por nangne na Jantar Mantar ngi don lang bad kine ki paralok jong ngi kiba ngam ithuh. Te ngi kyrmen ba kane ka jingïakhih jong ngi kan long kaba jop. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. U Blei un kyrkhu ïa phi.